Kani gade ka Pati CTV. Henne ka arpu tarik naiweng armut ki kertong ka United Democratic Party katau ba HSL ba wan ko par imle kilawan bantap kertang ka office jong returning officer jong ka East Coast Hills Shillong na ka banta banya ko ni ka election chitang samai ka KHDC ka khatlai tarik no pra banwan menta ka senam ba HSL ringkat bekinong kershan bekinong kam ka party ki bana ka nongkram unit kilawan poi bantap kertang ka por khat arbaje ka ni ka singi haba keren cikilat patai kubor hadian bala penbiang lut iki jingnon kam baro hakate ko office uba shela lapan pa ba kanongrem kabu lawan pa shika jeli kasan pertai ka long namar kisan teli ki nongrem kanongrem ka bagi yang halo ka jing dang kam ban pen scam ya ka dustu kriti ka bade halo kira ma shnong ba ka dor ba shnong ka ba pai ba ulabi adu kilak hakato kalai putri umi arjar khatsan mentaka di ka kis kadang sa po Supreme Court pai ba di ban sunfo ba kini namar kadika kuwei na ki rai ba jong ka jai ban ri jong kali kuwei ka ba ar kade alor ka artikel lai spa nyo kuwei ka ba nakaliang ka HSPDP kila lekeleng ban pertaba kidan kam man wanra da ka lai spa nyo kuwei hapo Meghalaya ko ba kalong Nagaland Mizoram ba kalong ka ba memihap na kabentakan Meghalaya kalaban biang nam tang Nagaland Mizoram ni nam tanjungi Meghalaya kam long banonra da kalai spa ni kuwei di bersusu bahaya kata nang ta ka balai ke di halor ki isu jong ka muda ya ka ba isutu syai kidar ba watang ya ka extended municipal mangitip ba kadan tang ka kadan ka core municipal ka bakan thup ya ka Jail Road European Ward Cantonment buat polis bejar di kini kalai mukra kalaban mu prem gini tangki extended areas jongka municipal de watang di rugadi ka ba ban penra ya ka municipality sabar jongka core municipal ka badika normal areas mar outside jongka tu ka normal areas ki de ka tribal areas de menta ki wanra sa mudah ban sabar jongka de ka extended areas kabut kani ka don ka ba habdi benda perkhat ka ba saw kani halor ka ain jongka kani ka compulsory registration of marriage act 2012 and rules 2015 asal kan di ka khadu kani halor ka tak bahai ka jai bugri jongi na kaliang ki jong MLA or MDC jongi menchwa ba adan saya moy lawan ra ya ka jingtbu ban pen kelano ya ka tu ka Khas Hills Autonomous Kadika Social and Lineage Act 1977 ban amen ya katu ka balalong ka an di syutang dustur ndri ka an ka ak balapas ka nice pa inyo ban sya ban ajaj no shaupa hakoi pat ka benta ba wan ko par simle bodi kurtong ka party na ka nong spung soyong constituency ulong ba ka jingtmu ha ka bolai kon ha ka ni ka election ka long ban wan ra pat ya ka songsuk hakikam jerwet ki babon jong kisnong ha ka constituency bat kam baka jinge koni kade percaya HDR lingdo bala penyang dalau jong kon hakani ke election kaman salong banwanra khamtam ya ke jingkla ka be pochnong pothau la kata labat HDR lingdo mentala khat news nam tenga menta ke jingwanra jonga kolong ba kamdik mangai ngile tang sien meta ngalai le lai sien ngakwa banwanra ke jingkla khamtam hapo nong spung soyang konvensi tenga tadau ngakam kenrandien yaladi lalong lai sien meta ngai le nadu arja saw arja khat saw ngasharam khendian ngasharam tang khendian iba HDR lingdo kajing le laingut lalong pramorwai reji sharam khendiat menta pada ngami biang sesien ngakwa banwanra ya ka roi ka par gen khamtam menta khamtam hangthi po so long spung soyang uju MLA uju MDC te ngathrai uju ubri unbat atli mo khium la long menta kumju hi upniang yu jong khun ukpa bur khun te long kaju hi kare persai HDR lingdo yu khun jong HDR lingdo namar belai ka HSPDP kanang thamai te khamtam menta ngadon ki komen mara job namar belai HSPDP umi hi yo HDR lingdo kidi kiju namar belai HDR lingdo badu HSPDP kidi kiju gipat je pram ta te ngadon ki komen namar minen kene ngaram tak hendiat te menta lada ki scam ki teli kini ki UDP ki berem dan nek tang kebut ke minen ngadam job suk pam ta Kani gade ka Pati CTV.